Ya kamet basa jangki arngut ki shipara bakentup ya kasamla kafinia nong siet kan rusnem kerta bat ka maya nela nong siet kat wisnem kerta ki basong basa maulang nyang West Coast Hills District la pendap da jingle nyam ka bakhaddo ha ka por chubaje no pai sngi henne ka sngi ka khat khandai tarik ujlieu arjar arpulai hapdeng ka jingjaw ummat kathang jangki bahaye ngasam pat ki pajba kuman chupin kan mau ki te ki arngut ki la do no yala ka jingem haga jingsha telap jangka khendau ka balaja haga step jangka khatnyo tarik ujlieu ha mauyong pendang rei nong ston ka kafinia nong siet ka de ka wei ni ki nong rai pa pau po ka kenhon kit Tarati choir ka badai ka wei na ka kenhon ki nong rai pa pau ha po ka district ha shwa ban le on tap la pelong shwa ya ka jingle nyam ba khatdu ha phalau jangka yeng ha ka ba ka kenhon jangka kit Tarati kala ai khuble khatdu ikite ki hebret ki jingrai besngom belung bat ka balakta shisha ki pajba bawan sakhi yakate ke jingle nyam khaddu hakate ke sngi lawan ban sngolem de ki hajar ngot ki pajba na kileng ki chaka ki balawan ra ru ringkat ki kintien sngolem but I min siem na ka benta ka yeng ka sami barok kawai hadien bala pendap ya ke jingle nyam la yo ban li on tap no yaki ha ulum jingtap jangka balang presbyterian maulang nyang Dr. Dipankar Das, DM Cardiology, MD Medicine, na Swagat Hospital, Guwahati, undon hanong ba Shillong, haka arba South Rig ujiliw, arhajar arpulay, na duwa kapor katway baje Minstep, ha Woodland Hospital. Undon ru haka si sadjan kabasaw, man lau banay. Kino kibran jing pangklong snam, kilaban wan ni silok yu. Call how number, kandai not, pra kandai, not kandai, nyo kandai,